kam jong i Dr. Ricky A J Syngkon. Ha kane ka por nga sngewdei ban ainguh shuwa ïa U Blei uba la kyrshan ïa ki para ki jong i Bah Ricky, uba la kyrshan ïa ngi kiba don ha sla jong ngi ba ngi lah ban ïeng kumne kumba ngi long ha kane ka por kaba mynta ba ngin ïoh ban pyndon burom khatduh ïa i kumba phi la ban ïohi baroh. Ngam sngewdei ba ngin ong ba ngi sngewsih. Namar kata ka daw ngan ym jied ban ong ba nga sngewsih. Hynrei nga sngewdei ban ong ba ngi bynnud palat. Nga sngewdei ban ong ba ngi kynjah palat. Balei ngam kwah ban ong ba ngi sngewsih? Balei ngin sngewsih haba u hynmen jong ngi, u khun jong ngi, u pyrsa jong ngi, u nongïalam jong ngi u la ïoh ïa ka lad ban leit sha ka jaka kaba kham bha ban ïa kaba ngi im mynta? Ngim dei ban sngewsih hapdeng ka jingkynnoh kaba khraw, hapdeng ka jingkynjah kaba khraw. Namar ngi tip ba u la ïoh lad ban leit ha shuwa jong ngi sha ka jaka kaba kham bha ban ïa kaba ngi im mynta. Nga kwah ban ïathuh khyndiat kumno ba i Dr. Ricky lane kumno ba nga la ïoh ban ïatylli lang kaei kaba la ïalam ïa ngi ba ngin ïatrei lang ha ka Voice of the People Party. Dei hadien ba nga la rem ïa ka election ha u snem 2018, nga la thew ha la ka jingmut ka jingpyrkhat ba ngan ïehnoh ïa kane ka kam shakri paidbah lyngba ka saiñ pyrthei. Hynrei une u paralok uba ïeit eh u jong ngi u la wan ban wad ïa nga ha kaba kum kata ka por. Bad nga la pyrshang ruh nyngkong eh hadien ba nga shah jied kum u MLA ha u snem 2008, nga sngewthuh ba kan ym don kawei pat ka lynti kaba lah ban kyntiew ïa kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi, kaba lah ban ai ka jingshngaiñ ïa ka jaitbynriew. Lymda ngi lah ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba kut. Dei namar kata nga sdang ïa ka Clean Politics Campaign ha u snem 2010. Bad dei ha kane ka por kaba nga la sdang ban identify lane ban peit ïa kiei ki riew rangbah, kiei kita ki riewstad riewshemphang kiba na pdeng ka jaitbynriew jong ngi, kiba beit, kiba ngi lah ban shaniah ban ïawer lem ïa ki ba kin ïa mih noh shakhmat. Namar kata ka por ka la dei ïa ngi ba ki briew kiba beit, briew kiba bha kin mih shakhmat ban ïa kit lyngkor na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Bad nga kynmaw ha u snem 2010 haba nga la leit ban ïakynduh ïa i ha ka ïing sah jong i hapoh Pohkseh, ka jingkren ka long kaba sngewtynnat, namar u dei u briew uba don burom, u briew uba bha. Hynrei kam ai jinghun ïa nga namar ïa u Bah Ardent la jied ïa phi ba phin don ha kato ka bynta. Bad la jied ïa nga ba ngan don ha kane ka bynta. Nga la jied ban don ha kane ka kam hikai bad ha ka kam kaba nga ïeit ban shakri ïa U Trai. Hateng hateng haba nga ïakynduh nga la pyrshang hi ban ong biang ïa i. Hynrei im sngew ba kata ka long kaba dei. Dei pat ynda hadien u 28 ba nga la shah rem. Bad dei ha kata ka por bad ka khyllipmat kaba nga la pyrkhat ban ïehnoh, i Bah Ricky la wan ban ïakynduh ïa nga. Bad nga kynmaw shuwa ïa kane ngi kynduh ha kawei ka ïing ïap briew hapoh Rynjah. Ïa u Bah Ardent ngi donkam ban ïashong bha. Te nga don ban ong ba U Blei u la ai ïa ngi shipor ïa u shakri uba khraw jong ngi ban wan ban ai mynsiem ïa nga ha kaba kum kata ka por kaba nga shim ïa ka rai ba ngan don bynta shuh. Nga la pyrkhat shata hi. Hynrei long em, Bah Ardent, kam long ba phin sangeh. Kam long ba phin ïeh ïa kane ka kam, phin hap ban pyrkhat bha. Ka dei ruh ka por kaba nga dang don pdeng ka jingkhim jong ka jingkhia jong ka jingmut.